Shisen hagawe kapor don uwei u Navy officer ubadang shudap yatho. Bat u yalam iya kalok jong u hagasen ka panungkong hagata ka jinyal inti lang bakal ka jahat ka ba ujuya man kipor. Kata kalok jong u kadap da ka jingkman ka bakraw haba kayo ya kita keduriau ba. Kayo ya kisim ke beher hasun beneng. Henry habadang jong kata ka jinyal inti jengki kensan hagawe ka sengi kawan ka yong ka ba he ha. Kasun beneng ka dom bat ki kiki. Bar kata ka jahat jengki kumbakan syatap no kata ki wave. Bar hakum kata kapur kita ki nong tre jong kata ka jahat kila tap da ka jeng kelumar ke bakrau. Kila persyang kat ke bor ke bakila man kontrol ya kata ka jahat jengki ban light na ka jengam. Bat kata ka lok jong uni Navy officer haba kayo ya kini ki nong tre kidap da ka jeng kelumar jembut karu kadap da ka jeng ting ke bakrau kata kapur. Henry ke ka bakung palai ka haba ka paipat sya nu lok jong ka ulong uba jai. Umteng ya kata ka eryong ke bawan ya kita ki wave ki ba tenra ya kata ka jahat jongki umteng ya kita ki eke Henry ulong bajajai bat da ka jing jajai u control ya kata ka jahat bat ha kata ka por kata ka log jungu ka le u bat ka ong kumno pela ban long bajajai hakum kene ka por kene ka jahat ka bangi syong ka don ha ka jing ek ba kraw bat ka laban ngam ha gono ka por ha kene ka duriau ba Henry uni ulok jongka uphai ka bat usei ya ka we ka white tukri ka ban neba bat ubu ya kata ka white ha kle jongka bat ukli ka hato fitting bat ka jubab ngamting ladangan pom dagan ni ka white tukri ya ka kli jongpi kani ka white tukri kan rung lang baga kli jongpi bat kumta ka kli jongpi kan paj arliang bale fimting ngamting pb8 namar kani ka white tukri ka don hagakti jongpi bat ngatip pin pan mansaw ya nga bat kumta ushim ya ka white tukri jong bat uthep ya ka hata ka sne ka ba ulo se ya ka bat uong ya ka haka jokurukom kani ka eryong ka bangyo menta kalongkum kani ka white tukri ka ban neba kala ban mensaw kala ban ngam jelop ingi haganu kanu ka por Henry ngitip bakani ka eryong ka don haka kati jong ublay bat ngitip ba ublay un pan mensaw yangi un yalam lenti yangi un yada yangi larangi kendo ya kanu ka jinge haka jingim ka jongi bat hakani kurkom haman lagi por bakani ka eryong ki wan ngalong ubajajai bat ka jing jajai jonga ngalapan kontrol ya ka jahat bat ngilapan poy sya ka safe zone kata ka jingit kan pelat yangi na ka jingting ka bangi kendo menta bat ka yarap yangi man kimi bha ya ka ka bangi le bat kata ka dei ka lenti na ka banta bantay ya ka laway jongi na kata ka daw wanam ting wanam kusla ya ka laway le ya ka bahatam ka bapila bat IT ya ki bedangsa hagakti jong ublay ngin sa kendo ipi hakabe bat ki video doble ungkur ko ipi